Shisnam hadi kecingyap ki sangut ki nong shong shnong jok shnong mukro West Jainta Hill hagi ketang suloy jong ki pelit Assam nakeleng ka Khasi Students Union CEC hakane ka sngi kabade ka sngi yap jong ki nakeleng ka KSU kalapan long da kecingwa iki banar hakaleng ki benta jong ka sor shulong man pen kan mawi ki jingsha siat ben ki Khasi hamukro habakran sikilat pathai kubo nakeleng u General Secretary ka seng samla Donald V Haba loong pakane ke jingle ke seng kalong man puken mau ya ke jai ben reu su u loong ru panak leng ke seng kadap ke jing ngulengo bah ke sngi ke suwa tang de ki banar nak leng ke sorkar ke lej ben wenglot nak leng usamla Donald ula bu jing keli ya ke sorkar balai ke ting haba ki suwa tangi ki banar ru bad loong ru imat ke sorkar kating yo lap ke sorkar Assam mata kasngi ka apa tarik ng nalibing hajar fly ketika sngi ha kaba kejinja ka basnusi belaja pro ha kaba sanut ki Khasi kiba yang banyada ya lau put usam dalam nadan ginu ki tiaralia ngre kila syasiat ha ki forest guards bagi Assam police ha bagi ladu no ya la ka jong jingam di ila pelong gijingi pi macam senam ban mentau senam ngile yakani ka poster campaign gejungi ka bana campaign gejungi ban ai kata ka tribute ini gejukan mau buram ya kini ki sangut di bala IT yala ka jong gejing em na ka benta dari pat kejat indri bat kani gejing le gejungi kalong tamba ngin ai buram ini mata ka tribute ya kini ki sangut bat kumjuru ban penyo sngo ban pen kan mau biang ya di parado parasnam ba kejat indri gejungi ka dang yaidon ha ketemir ha gariat hakaba hakar gun kopor ngilak masak tombor namar ngilai ke beja halang pi ngilai ke beja po badan umang ngilai ke beja hati apa ajan blok 1 bat beja po mukro ala pangap amta ter man pestu iki ba ngende ba so sngan reng di banlong di belah kre ban yang naga benta kari ban kecek riu ini ke jingle kemangiong ga ditang ban su le buram ban kan mau ban kersiu ya ki parado parsnam ndrei kalong ke belungo pada ba dan hakikat tu kat ni ki than jong ka sor sulong ka pengiwa nak yang ka sorkar kaile ban weng ni kini ki banas ki ba ngilawa mangi bat kani ka penlungo ingi ba balai abang iwa tangi ki banas ru ki weng ki mailat haba ni ji ba ki kan hun ki bomding nak cek beri ujungi ki wa ki banas ko po kendai lat hang tu roundabout hang tu ndrei ujudan ba weng i ba digi benai kini abek yang tu Ndrek jongi mene marsenwa marsenweng. Dekani ka penperkhat ba yo lesi namar ba kadang dan kani ka program jong ka tanat sorkar jong ka tanat sorkar hakaba ki briu ki he ki han khamtam na keleng ka than stay lamingi bat ka ri India hi ki wan sini bene sim banta hakata ka program yo lesi ka sorkar Meghalaya kam kwa ban pini ba ka jela ka jongi ka don hapadeng ka jingsa thombor ka don hapadeng ka jingsa ban ben kajing syak peniap nak kapor syakapor lani kala bonlong ru ba lesi bagi don ki he ki han na Assam hakaba la da ki UI maki kini ki posters ki jongi ki banners ki jongi kan penting ya ki sorkar Meghalaya yuk ki syak kan hit ne ki syak mai ha ki he ka sorkar Assam tika jingkeli ka ba nyihap ban perkhat menta kalong ba lada tang manwa ya ki banners ru kimnut ban pedi hakmat ka sorkar Assam mudur onde ki ladon hamid juga keren ban bek put usam paramaki hatu kinut ne kimnut da ban ang sentur ban kam ya ka mukro ya ka lapangap ya ka khanduli ya ka langpi bat kunta ter ki ba ki than kaput badan hap pedeng jinge kaja